Thought leader and Honorable Prime Minister of India. Haba ïakren bad ka DD News Meghalaya, u Bah A L Hek u la ong ba un sa ïakynduh bad u Myntri ka tnat ïada ri u Rajnath Singh, bad lada ym ïoh ban kynduh ïa u, un sa leit ban kynduh ïa u Myntri khynnah ka tnat ïada ri lane u Secretary ka tnat ban rah ïa ka mat kaba ïadei bad ka Lady Keane College, ha kaba ka Cantonment Board ka la hukum ïa kane ka college ban siew ïa ka property tax lane ka khajna khyndew. Ha ryngkat bad ki bor pynïaid ka college bad principal ka college, u Bah Hek un sa kyntu ïa ka tnat ïada ri ban don ka jingsngewlem halor kane ka college kaba la shakri ïa ka jylla bad ka thaiñ hi baroh kawei ha kaba ïadei bad ka pule puthi ki kynthei. Delhi to meet Rajnath Singh ji, the Defense Minister. If he is not there in station, then I'll meet the MOS, Minister of State for Defense, or the Secretary Defense regarding the problem facing by the Lady Keane College, with the management of the college, the principal, the director of the college, to go and plead and request the Honorable Union Minister at least to have some sympathy or some, you know, consideration. Ka Jaintia Student Union ka la